Kasngi ka bakat wei. Kerteng pa ukun mesim bukun amen. Kutra Jisu tu pensle ingi da mesim bukun jome bangin bla ban champang ke tin ka jome. Mesim bukun tu ajing start ajing champang ingi bai wei. Kalau nong ka bakat wei. Ondau Jisu ladap seneng ki kat armut ki senran. Ulami na kata ka jaka ba ula lej ban hikai ban yalap ki snong jongki. Habau Yohanes Baptis ula yo sngo na bendi sepang ki jingle jingkam ukris. Ula pa katu kan ingut kisenran ban keli u. Dei mami ubadai ban wan ningin up ya wei pan. Jisu ula pa iktien. Kilit pai ban ya tu au Yohanes ya kabapi la yo sngo ba la yo i. Ki matla ki i biang, ki berko ki ya biang, ki basanyang lengkut ki la kuoj, ki kelut ki la yo sngo, ki bayap ki la ki im biang, ba ya kubor ba bhala ya lap ki baduk. Suk ubreo ubam thut na marjonga. Haba kinolam ketien kila lej no. Jisu la kren sepang Yohanes ha kipat ba. Men ba pila lej cak Yohanes hari kenja. Pila kemi lenti ban yo i ayu. Ya ukha ba penki kali Tia pila lej ben. Ya ubreo ba kup deki jani. Ki brio ke bariam kumta ki syong ha ki yang siem. Haya tu yang ha. Ya ken pila kemi lenti ban yo i. Ya unong ya tu lupa. Hoi, ngaong hapi, pila yo i oba kampalat ban ya unong ya tu lupa. Naba Yohanes ulang uta ya oba ki jingtho ki kren. Ngapa yo unong alam kubor jonga haswa jongmi ong utrai, ban penkre ya kelenti jongmi. Ngaong hapi, ompat judan ubreo balakha na ki kentai, uba kraw kat Yohanes Baptis. Lajar kata ubarit tam hakahima beneng upalat yau. Naduk kapor bo Yohanes ulah sedang banyalap haduk mentah. Kahima blay kalasya thambor. Bat kibayau mensim kikini yaka. Baro kinong yatuk lupa bat kaan Moses kila yatuk lupa haduk kapor u Yohanes. Balada pikloi ben pediang yaka jing yatuk lupa jungki Yohanes ken udai u Elijah ban sawan. Uta abodan kiskor ban sengap tu unsya skor. Bat ngala menyenu jori ki brio ka juk mentah. Ki longkum ki kena ki wasongkai hayo. Ki aperta uwei pan. Ila put latem na kabenta jeng pi. Bat pim sem la syat. Ila rai benyau. Han rai pim sem la yam. Yohanes ulawan ula syak jing et bat di iwan. Ti baro ki yaong uking kle. Ti ukun brio ulawan. Bat ulabam ladi bat baro ki yaong. Hapej, ujilau nguoj, bat ukerni kadi, bat uyalanglok, bat kinong krong kajna, bat kinong pop. Lakat taru, ya kajing start ublay, an penkesan hakikam jangka. Ti ujisu ulah sedang bantim, ya kisnong hakiba ulah lek buon ki kampala, na barba kimtre ban kela kabamut. Kordit ya pa Khurasin, kordit ya pa Betsaida. Na balada ki kampala belalek hapi, lalek hatiras bat sidan, la slam kenjen dala kelak kabamut da kabapong jan berni, bat da kababer dupai yaladi. Ngaong hapi, bahaka akher kasngi, ublay unsakam isin ki tiras bat sidan ban yapi. Ma papat ko pa hatu ansakan tiyo yapa hadu beneng. Ansapno arsut yapa sedujok. Ladai ki kampala balale apa lale hasodom. Kandala sa hadu mentah. Tuken mau bahaka akhir kesengi. Ublay unsakam isin ya kasodom ban yapa. Hakata kapor Jisu laong. Nga ingu me ko kpa. Ko try ka beneng wak kakandau. Naba melaburi ikini ki na kibastat bat kibasian. Bat melapan pau yaki hakirit kiria. Hooi kopa mila ibit kumta. Eke baro lapan kamti hanga da ukpa jonga. Omdan ba itu ya ukun laitang ukpa. Bat omdan ba itu ya ukpa laitang ukun bat kitu hakiba ukun u ibit ban penpau. Tuan syanga pi baro kiba shitom bat kiba kia jengkit. Bat nga ngan penjat hai ya pi.
tu ba kalingkor jonga bat tu hikai nanga na ba ngalo ku ba jem nuot bat ba snowred kado nuot ti kam siam jong phi kan shem jing ja thai na ba kalingkor jonga kalong ka basuk bat ka jingket jonga kalong ka ba sting ka gospel jong try ka jing yaro yemi ku Chris hadien ba Jisu la dat ban sneng ban krawe la ka jong kisenran hakalunang ka bakat way ni osngo ya ka jingkeli ka ba Yohanes Baptist lingba kisenran jong ula pha ban keli ya Jisu bat ka jingkeli ka dei ma dang don po bindi bu la pha igni kisenran ban keli hatu Jisu hatu mi dei ma mi uta bangila ap khmi linti lani ngin ap da way pan bat Jisu juba ta ka ba pendon kam ban ong ba khi hathu Yohanes ka ei wa pi i ka ei ka bangale ka ei ka kam bangatrai but Yohanes ta ba ong kumni ka ba mot Jisu kwa ban ong ba Yohanes Baptist la ka ba yo sngo ki kam ki jingle jong Jisu klempep ude sapoi sha ka conclusion la ne sha ka jing pen kut ban ong ba ho Jisu de uta ba maki kilap khmi linti menta kan ka jingkeli Yohanes Baptist de Yohanes ningkong ha ka por baptisma Jisu uba ong Jisu ko kenrat de manga ban chapi kumna piwan ma pi shanga natara gospel Yohanes nang maningkong khol bat khandai ong kumna hakmi ukhun nang bro jong ble bakit no ekipau ka pertai Yohanes Baptist usaki Jisu hakata ka rukam hendrai menta bang i ya kan ka jingkeli ka ba Yohanes Baptist upha ban keli spang ka identity jong Jisu Timenta kedon artli kir kompet ya kan ka jingkeli ka ba Yohanes Baptist upha kawe ke kunhun kiru start ka ong ba Yohanes Baptist da yala di hi uklam artatien Henry ulapha ikisenran chu u bakin kili ka ni ka jingkeli ban pen scam ya ka jinget ka jongki ban pen scam ka jinget jongki ba Jisu udai uta mesaya ba maki kila khmi lenti nang ta don sa koi breka kunhun kiru start ki ba ong ba Yohanes Baptist ulapha ya ka ni ka jingkeli sha Jisu namar ba ma hadin ba ula sha set bendi la di hadin ba ap khmi lenti ka ta jingkular jong play kampar ulong wan ka jing artatien ha badai nak ni kadau ba Yohanes Baptist upai la ki jong ki senran ban kli Jisu kala banlong baro artli bat ka e ka bakong san pada nak benta jungi ha ka jubab ka Jisu ai ka ni ka jubab jong Jisu ka den pen scam ya Yohanes ka dei jiru ka jubab kon pen scam ya kitu ki senran ki balek ban kli Jisu namar balai ka klip mat ka Jisu la ne ka klip mat ba maki ki lek ban pai si ki jing tho la ne ban li ong Yohanes sapang ki jingle jingkam jong Jisu klempep maki kisenran kunju Yohanes tru kin poish ka jinget ban ong ba ho Jisu de uta ba maki kila ap khmi linti kawai ka jing shem ha ka jing em jungi wai pe wai ka jing ka ba kraw bang mangi ya kendo ka jing em jungi ka dei ha bangi ap khmi linti ya ka jing kular jong blai bakan ulong ha ka jing em jungi habang mangingi dang ap khmi linti ka jing kular jong blai makan ulong ka jing em jingi kata ka de ka por ka bamangi jong ka jingele ka ba kraw hapo ka man siam hapo ka do no jungi nata ka daw ka tin jong blai stish ki hebrews po lai pun reu ko ong pidon kam sikat dei ka jingai sha ban le e ka mon jong blai pidon kam sikat dei ka jingai sha ban le e ka mon jong blai bat ban yo pediang ya kata ka ba ula kular konmen ka para le si haba mangi ngidang mi na ki retreat center la ne ngidang mi na ki seminar la ne haba ki eke baro khot ki long ka mangi ngi kwa haba ngi dwai ngi sngo uble don ha chan ba jungi usngo ba ngi sngo bangi kinjo yo uble ngi sngo bangi kindu yo uble ha ki jing dwai jungi ndai ka don bade ka por haba ngi kindu e ka jing don bade ka por bangi don ka jing pang ka jing shitom ne ka jing jinjar ha yeng ha sem ne ka jing im la jong bar ngi dwai ngi sngo ba kata ka jing pentengen na ublay sungo kumba kaja na ka jing em jungi kadon ka por teng ba ngi habang idwai ngi sungo kumba ublay udon ai ba sungo kumba ngi sungo long marwe ngi sungo long thali bar kani bar o khoj ngi mat ni kwa ban ong sai sin kani bar o khoj ngi mat ban ngi ya lenti Saint John of the Cross ong ba hakakot Dark Night of the Soul kani ka jing weng kala ni ka jing ja jong kata ka jing pentengen ko bangi mat na ublay ba ka jing em jong bon ba kiru khot ba ka jing em jong i iwe piwe lesing experience ba ngi mat ba kum kini ki por ki wan ka jing em jongi but
hakum kini ki por ka e ka bangi de ban le hakum kini ki por bangin de pla ban job hatam ka de bangin ya ine ha ka jing duai jungi ngide ban kan ma ba ublei jungi ulong kampalat ya ka jing sngo jungi ngide ban kan ma ba ublei ulong kampalat ban ya ka jing sngo ka jungi lada nga sngo ba ublei don ru nga tip ba ublei udon lada nga sngo ba ublei ujngai ba nga handring nga tip ba ublei pada udon hajan junga namar ublei ka ketien jung u ka om kumta ya nga na kata ka daw om de era ba nga shania tang ha ka jing sngo junga handrei kamtam e haka jing tip jonga ba ublei udon ringkat lang bat nga nakani ka daw lada ki wan kum kitu ki jing long thli ka e ka bangila ban le ka ba kong sandu yai beteng ban duai yai beteng ban puli ka tin jong ublei le si ngin sa ong ba ngasngu thli ngasngu ba kaman toi ra da duai ro kam ni le ra duai ba pensyang ban yai ne duai rosary duai divine mercy ne duai ni jing duai bala hikai lupa ka balang lada ki ngi duai kam ni le namar ba le kan don ka por bangi ya ya kata ka benta teng teng in sa puli ka tin jong ublei ngin sngo ba ka ya la ka jong ka la ya la ka jong sngo ba ka khlamrung e ka jing ba jen parkhat kam ni le ni don kam ban yai ne ublei jungi upalat ban ya ki jing sngo jungi ublei jungi upalat ban ya ki ni ki jing sngo thli jungi udon bat ngi hapeng kum gitu ki por le udon pha hajan jungi udon pha hajan jungi bat ladang yai ne hadin kat tu kat ne por kani ka jing pentengan kawan biang bat ka kata ka por ka mencing im mensiam jungi ka kieu ka jing im mensiam jungi kalong macet lane kalong rangba hakum kita ki por ladang ila penyai sya bat penyai ne hakitu ki por memangi ngimat ya ka jing theli bab jisuru ula juba uang tuan sangap hibaro ki basitom bat ki bakhya jingket nga ngan penjat ha ye phi kata ka de jing kular jong jisu ladang ile chu unomi no ingi un pen ai ingi ke jingjat ka de ba jisu hikai ingi ong to hikai na nga ngalong ba jem nuot ba bas ngoret ke do nuot malong ba jem nuot ke ba mut om de era ban shwele persha ke baro banlong ba jem nuot ke ba mut ban shania a ublei banum yele persha da ka bor la jong han rei kham kerpang e ban shania a ublei ba ublei un yele na ka benta jong phi na ka benta jonga banlong ki bas ngoret ke ba mut ban sngu thu ning kong yela jong ha ka jinge dei jonga ba ublei ha ka jinge dei jonga ba ki para brio ha ka jinge dei jonga ba ki wei pat ki ba ngai kendu ha ka jing em jonga ngadi ban sung thu ngadei u e ha ka jinge dei jonga ba ublei ha ka jinge dei jonga ba ki brio ha ka dei jonga ha ing hasem kumta ter kani ke jing suret ba hakini ki atli benta ni di ban bu barobor yaki wei haswa ban yangi takada u paulus u ang haka siti siki filipi ka jing long jong pi ka di ban long kum ka akor le jong pi ka di ban long kum ka jong u kris nyau yala ki wei kam hadrong ban yala de kamot pada bangi po pala yala jong hanrei ni di ban nyau yaki wei ki ba kam halor nyau ning kong yaki wei haswa ban yala jong ban dup la ban mintin la ne ban yai ne ha ka jing jem not ba ka jing suret baru jisu om ublei upenya aka baro katkum ka jing start jong uburi aka naki ba start naki ba sian naki ba snow ba kinang lot naki jing naki ba sarong naki ba snow hangamai henrei upen pau kini aka baro khat ha kitu ki ba snow red kado not upun pau kini aka baro khat ha ki ba snow red kado not ba kan mau ka tin jong blei ka ong ublei uyale persha eki ba sarong eki ba hangamai henrei u ajing start eki ba snow te to ngin long kani ka jing long ka ba jisu hikai ngi we pe we ban let chu ban hikai na u ban long ki ba chem nuot bat ki ba snow ka do nuot ban ba kani ka dei ka lingko chung jisu ban long ki ba jem nuot bat ki ba snow ka do nuot bat ka ba paulus ong ka akor le chung phi to ai kan long kum ka jong jisu christ any ro ya jisu christ juno ma junam amen ka jing duai jubilee kokpa ba hapneng to ai ba ka jinget ka ba mela ai hangi hau khun jong me jisu christ unmen jongi bat ka ding jong ka jing ye ka bala pen rem hakido not jongi da mun siem ba khu kin kirsiu biang hangi ya ka jing kermen bala kerku na ka benta ka jingwan jong ka hima jong me to ai ba ka jing ai jong me kan pen kelai ngi sha kinong bet sambai ki bam ju that jong ka gospel
to ai ba kisambai kin pen kelai ka long brio man brio na syapo ba ikijing thau baro ha ka jing kmi lenti batikna ya ka beneng batmai bat ka perthei batmai haba andala job ya ka bor jong ka jing sniu ka buram jong me kan teng shan chabam jukun to ai ba ka jing ai jong ka jubilee kan kerstiu biang hangi ki pilgrim jong ka jing kermen ya ka jing thrang na ka benta kispa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sya satlak ka perthei Shami ublay jungi ubala kerku junam kan long ka buram bat ka jing ero shi junam amen ka buram hau pa ba hau kun ba hau siam ba kuy kumba kala long ha ba ning kong mju menta barabo junam amen kudu nut khutam jisu kumare kutu isn eingi kumare ak nirap jingi kristan tu doa na kumta jingi ha ka kerteng pa ba kun ba siam ba kuy amen